kumshi benta ban kentu bat bandang kham penjanai shushu ikajing le khuit le suba ha ka snong ka thau jong ka snong yam khon ka badei ru ka wei na ka snong ka ba khuit tam ha ka dong ri Bhoi district bat ka bala bat teng ru ya ka nam kum ka snong ka ba khuit tam ha ka district henen ka sngi deputy commissioner jong ka ri Bhoi district ikong RM kurba harangkar ka jing senran lang UMDC ka mahoti constituency ba Charles Marngar ilali ban Plie Paidbah ya ka jakali shabar Paidbah ya ka bala ai bat penmang da ka kunhun jong ka Swachh Bharat mission ri Bhoi district na kaleng deputy commissioner ila ong ba kajing tumu ban ai kane ka jakali shabar Paidbah ha kane ka snong ban la ban te la kami kajing le shabar pathar shaki road ki kiar lani shaki linti snong bar kumjuru bala ban yada na kajing sapriang jungi khinyang jing pang ki babun jain ha kane ka ju ka singi na kaleng deputy commissioner ila penlong ru kajing ikendu ka bakrapang bat kilong kemi jong kane ka snong na ka banta ban ai kajing pensai bat ban hikai kilong kemi ha ka bai dei ba kajing pikir bat ban sumar ya la ka koi ka khia bat ka rukam bam mi kijing bam ki patei ya ka met kham ta mi ki tu kilong kemi ki badang pun khun la ne ki badang shuyo khulung bat shushu ila kentu juru kilong kemi jong kane ka snong bakin pikir bat ban peit perman bha ban te la kam mi kajing songkha ka baklam pat dei por jong ki khun kan thei ha kane ka sngi la yor oban pun ko buro mi ki laingut ki khun samla jong kane ka snong ki bala pas bha ka examine HSSLC la yor oban ai ka khusnam sha ka wei ne ki lightly ki dong jong kane ka snong ka bala yo ya ka nam kum ka dong ka bok hoitam jong snam arajar arpho ha ka bala ai da ka song pisa ka bala ai song bharu MDC ha ka ne ka sngi lai don kat lang ru da ka kunhun jong ka rawa ka kunhun jong ka Swachh Bharat mission ri Bhoi district bala wan ban sakhiru ya kane da ki dong ilam snong jong ki snong ki ba marjan ta kani hi ka snong ngi dan program ru ha phlau hi mani but kani hi ka pen ka song khia ba ya kani ka jing thmu ka jongi ban man ra ta ka jing sat jing klein ka jing tip brio tip blade ma ngi kasima ka sedang na la di simet but kani ka snong sia na duk barung haduk mentang ngi ya kendong kin srot dong yu i ba ka don hi kata ka jing tit kle jong i wei pe wei nong snong ka pen i ka jing shai ka jong pi jing tip brio tip blade jong pi but menta ru ngi i pi kani ka bangi Plie menta kani ka CSC hang ni hajan ni mani hi kani ka pen perkhat inga ka long ba berbor kum kini ki jaka ka bangi ka jengai nang naki yeng song jengai ki dong ni kum tanding ni perkhat ki Painkhana ki di ban long jengai dei pilawan ra ya kani ka hajan ni mani ka long ka ka ba pi sngo buram para breu namar bangi mentangi perkhat ba ka perthai kala nang ya chakmat kala nang khamnya but pio i hi ru ba ngidon kam kum kini ki facility lan ki jaka ba ladaki ba one don program ne ki ba one yamani ru teng ki don kam ban le le shabar ka no ka por mo shitom na kum ni then that's why ngidon ngi nakaling jonga kalong ba ke ibang pen mi ya gani hang ni kalong ba sngo bha ban sumar khot ya ka nang ba nang ni kanum ni ga jing chitom ga jing pang ba de ki ba shong harot hakiar jong ni ga jaka tikata hi ka de jing kan tu na ka liang ka jonga but menta ka sngi ru ni menta ubnai hi bro ship nai ni pe ru ya kata ka jing bha jing miat ha ka liang ka koi ka khia kuma pi i ha ka ne poster hang ni celebrate la ni pendon brom ya kata portion ma mat ka Pushan ka tindakhal ka mat ka bam but ma mat ka month mena ubnai te bro ashi banai mentang i lek ban ai jing hikai shapang kumno ban bam ki jing bam ki batei but kumju oru ki don ki program ka bom ka bayahap ka ni ka scheme ka longba ka jing shat jing klan ka badon kini ki lat renti ban kum ki toilet facility dan ki jing don ki Painkhana ka number 1 kan ba ar de ka long bangin ya sakti kum ba long mentahi perthai ka long ba ngim dei ban kata ya la ya khmat la jong dan ne ya ka bam ka di klam da sakti ti ka tang trai pi baro pia bot den ki de ban ya sakti la jong shwa ban lo ya ka ne ka mas ngi de ban sak ya ka kti ba ya ka mas ngim de ban bret klumar kita ki baro ki nuan rai ke jing sat jing klein ha ka snong but kum ju ri ki bam ki di bangi bam kin de ki bam ki bami na snong ki ba kono ka bam wan mra na bar kin ha ban sat bah ban ha ban pen khuit bah ya ka pedam ya ka ka umlu ang tap de sabam ka ba kordot ka program portion ma ka long namta shi hajar sngi kani ka kam actually ila di ban kran ikong anganwadi baikong asya tambangan syukran na kabenta jong pi bro arnat nomor ba
si hajar sengi ngatrai piatit hi baro kilong kami kiatit kamot yu si hajar sengi ngatrai kilong paru kitip I rang ba asnong intip namar ide chairman ya ka BWSC NSB kitu ka BHSMP kitik apa ngijuk pelong man ka benai ha ka ba ngi ai jing hikai ya kilong kami kilong pa kumju ru ya ka bangi ai injection bangi batai spang ka bam sepang ki beri ki ba armet ngile check up nga kermen bahas nong jong pi le ya kane BHSN ti tu ka ba ki pelong meeting badan Asia badan anggan mati bakin keren sepang ki kethe ki ba armet has nong ba baro ki tu ki kethe ki de man le ya ka tu ka ANC la ne ka atina check up ha ka tu ka sni man ka banai shik mano ki khna ki long kami ki ba armet ki le hang tu ban le check up ti kalong ka ba koridor bah ka ni ka program namar bahak lingba ka jing kit khia ka jong phi ngi yo ki khlung ki ba sai ba klan ba ki kami ki ba sai ba klan ti kan ni hi ka de ka wei na ki program ha ka ni ka portion ma si hajar sngi ni khen kum no ya kata si hajar sngi arspa ni yo po sngi ni pun ni khon ha ka kami kata khandai banai bat nang ta de arsnem ni ha ban but den ni itu khlung ba ya ka kami kata long Arspanyo po la arspanyo po lai man new spa lai po sngi bra arsnem kata kawan syakashi hajar sngi tenado ka sngi ba puni khlung hadu bin dadam arsnem kalong ka aka ka ba dan kam hai ki shinrang du ban sngu tu ki rang ba kam dei ba pin shu e tang hakalong kami mo kani ka kam ka ban sedang ya ka long yeng long sem ngako aban batai hang ni khandiat kalong kani ka kamram kadai ka kamram jong arnut kibriu ka kami berkupa mdei ka kamram ka badai tangi jong kantai barbor ngi si ong kadai ka kam jong ka kami lane kadai ka kam jong ka kur jong ka kami ndrei ngi kelet no ba kani ka kamram kadai ka kamram jong baro arnut ki longyeng haka longyeng I kami berkupa te haka ni ka singi ka message jong ka long ba piatip hi ba hari Bhoi dan ka problem kata ka problem kalong ba ki bun pala ki khlung ki bun pala ki khlung ki bakhan ne ki kemi ki bampat dap ka serta ka babiang dan ne ki teenage mothers ka bamut ba ki pat dap khat prasnem ki la long kemi kani kalong ka aka ka ba pen khuslai yangi namar ba kampat de ka rata yaki ban long kemi bat kani de ka pen long yaki ban long ki long kemi ki batlot ki baswai bakin lada ka kami ka telat ki kon kin telat te kani hi ka de ka awareness ka bang ko aban ai phi ha kani ka sni namar ka ek ka boil down sa ka health lada ngi ya ya klein temut ka yeng ka long ba sai ba klein lada ka sai klein temut ka dong ka long ba sai ba klein but baro hi ka snong ka long ba sai ba klein te kani hi ka message jang am ta ka sni ba pin ya long ki ba sai ba klein ba kani ka jing klein ka sedang na lade kum hakan no kapor bangi day ban pule kat hakan no kapor ngi ban tre ban hakan no kapor bangi day ban shim ya kasin jam ka bakra ko ta ban kit ya jing long kami long pa te nga karpat ilang ba snong ba in penlong ki meeting hasnong bakin ya dan meeting ba ki self help group ba kinong kit kam snong bakin kit kya ba ya kin ikon jong pi ba in yo I yaki bakin long kita ki mau lenai am ban shukai ki ban shu penlong normal ki kumto ban shu kut na jing em jong kin na ka shulong kumi long pa na ka por ka rata ka ba khana tinga kermen begini klung khana badan hang ni boro kin long brio long man brio kan sa in klein ka shnong hi bar kwe gan long ka shnong sa ba klein bat bakin yo khet yo to so jong ka jing job ha ka jing em ka jong ki shimet te kata hi ka we ka ba ni ka message jong ka bangawan hang ni khnang ni ibon hang ni ki long kumi ki khna bat ki khna shinrang ru kum jo te ka message jong ka long ba pin sngo ba kum bang pitip ni khasingi se ekran barabor se phangi laitali khnam ngam te ka non ngut na phi se yo sngo phangata ki khnam ki bangi de ban kit ndei tang bakit ki ken shinrang man sha si ong de tang shinrang mo ndei hanga si met hi namar ngi ru mentang ila tri ka kamrang ba te ni hab yikit hi la ki jong ki khnam u khnam baning kong de yela de bangi day ban pek bayala ding la biang la yang ikjat la jong ngila la ban kamai ke ji den ngi shim yok nam baar kata ban kit ya ka yeng ka sem ban shongkurem ban yo ki kon jongi ban kamai nam ta ban pen bahai ki yeng sem jongi ka balai
ngila dap ye la ke yeng kasam la jong ni shim sai khnam balai ba kata kari ba kajai benrir la dang ngi buat ye kata man na kai tliu yeng ngin nong gari ke bejop ten na kata kata nya hakan ni ka sni na kentu ye pipa ro sngob ha ban ya pet bahai la ki yeng kisem ba pinyalong ki yeng kisem ke basai baklain ba ke yeng kisem ka badon ke jinya stu jing mat hapleng ke mi bat pa kanum dei bandon kata competition dei kan dan ke jinya trelang bat kum ju uru kumbala keren hikilang ba ki ong ba kan ka shnong galong shnong batli tinga ker menang ni shma du kan ne kata bat ba pinang yen na ban ye trelang kanu kanu ka kam ha ba ye trelang ka wan rai ka jingjong kani he glade ke khubor ke message ki wei undon kam ban keren dapila keren balap lile te gibreu kinnya bat boro-boro nga sayong hangno bangadan sedang idi kam nalde sakret sedang swa sakret mapi le snong yam kon pila sedang daga kam umah tama gandi ke jigawai ne gijingkran ke jong u ongkum ni I don't have message my message is my life ngam don kano ka khubor dai ka khubor ka dai ke jing em ko jong ka khubor sha kinong snong jong dong ri bhoi ke dai ke jing em jong phi kinong yam kan ke dai ke jing em jong phi simet ke dai ke jing em jong gilong yeng long sam ke jing em ko jong ro ba snong bat kinong snong baro nado ki hap ki barit ke dai ka khubor ya ka dong ri bhoi om tang ya ka dong ri bhoi ndai ya ka jelahi bar koi ni snong sarong namar kata baga snong yam kan ka badon tam nyo pho tam tali kilong yeng kadai ke snong ka bala yo ya ka awat ke snong ka bakhoi tam ha ka dong ri bhoi ke jong ni snong sarong na kam ta ka ne nga ai ka buram ya ka snong ka jong thi rengkat ki jing kan tu kan pham bato nang ye tre sitam ai ka jing tre lang bat phi ya orang ba snong ubala tre sitam kumbala kren sakhmat ubala ra ya ka buram ya ka snong ka thau ka jong thi nang ye tre sitam ko ki Paidbah no snong da ka ba phi ya bersyam lang da ka ba phi ai ka ketiga mon ka diang ban ye tre lang na ka banta ke jingkel ladur jong ka snong ka thau na ka liang ka jonga kum nong mi khmat ai bor ibarit ngasi ong bor khnai hi ong MDC de bor khnai habas ngap ang bor la chong bat habama ka ni ka kam be khmat te si ong e ka wi ka sngi le nga sungku ong ani rong ba snong kisau nga spi ong rong ba snong ile ba chal kisau pi ong kisau nga barit bareng bor hai bori barit persang ban ai ke jingi trelang bat pi bat urang ba snong bat ma pi kinong song snong baro nginang ye trelang nang ni sakhmat ban pen keladur banon ra ya ke jingkela ya ke snong ko jong pi kesenong gojong pi la jan baro kita baslong ngai kendo i perlok serum seneng dan go gesngi dan we yu rangba na mulai nang te ngaong kata kesngi ngawan kendo i ba lidar mo siam khon ngaong ale yam khon oh yam khon la bana ke kesenong yam khon hi fim tip ba sasar ki tip te kesenong jong pi sau sarong yala ka jong balengi sngo balengi yo ko buram namar bangila tresitam to nang ye tresitam ai be ke jingi long ko wei kan penlong ye phi baga snong ha ko wei gesngi kan salong ka snong ka bopnai pen iswa i madam ha kan gesngi ngai bamde e bong iswan khnang da ban pli toilet ngam ngai re kata mo madam kadai ke jing kwa jong i dik banon ma on pe ye gesnong lau yam khat namar la banate kanam bat ke jing wan jongo jong i kan mau baga don la ka jong ko dor in say kan mau pi ke snong yam kan hang nong no go i idan ban ngangai ke jing sebun mensim ke jong i madam in sakren ai na ko menta ke snong yam kan ke jong pi ban ngi de kerpat hiro mai i badai pek ibadan khli do jong gari Bhoi district bodok ko wei ngi kerpat i ba in pek ken mau ba in ken mau ya ke snong yam kan nakaliang jonga ngabu manam itai jengkerpan bai madam inang pet susu kumbai lakwa banwan jongo ila wan daladi ngakermen baga jingwan jong i wan rengkan bat bon kir kom perkhan hai insa ai ge jingkeren daladi ti hagani go por sai sisin nakaliang jonga kumbul ongi phingam don sibun ban keren idan madam insa ai ge jingkeren ti sai sisin nakaliang jonga ngakhot ngawari phi
Bato nginang ye teli. To nginang ye trelang. Nang ni syakman. Banon ra ke jingkelah ke kuit ke suba. Banon ra ke jingkelah ke roy ke par ke dulman. Isongu ba ke senong yam kon ke pentri hok iki skim gi bubun. Ngadang ong maneh po lai pudingan gi bubun ba kidon ngimla ban len bagi don gi bum pentri hok iki skim. Ringi slow serong ban i hang ne bagi urang ba senong jong pi pentri hok iki skim sarkar. Kata ke de ke baar. Kebalai nang ta ke jingi i ke jingi long ko wei ke senong ke tau ko jong pi. Bat ke basau nang taru bangin nang kentiu susu ha ke pule ke dang le. Kebasan nang ta ngi nang kentiu susu ha ke rap kriang. Bat ki wei de ki jing don kam ke jong.